jingtyrwa sedang mas Bakhuid nomor laispa laipupra. Laispa laipupra. Wan baru ko men ko para. Wan yaro jing isne ba jing Phah. Ka jing I kem jing stang klem jing ku. Jong try u bum tu ku. Jingtyrwa yai ken ud ya utrai. Nakamba bau nang leklem wai. Nasudaya Maryam umudur. Sngi usai kaperte yaki klor. Wan baru ko men ko para. Wan yaro jing isne ba jing Phah. Ka jing I klem jing stang klem jing ku. Jong utrai u bum tu ku. Kohimen ko para tongel sngi ya utrai nagabinda ka naga step nagabinda ka jingai ka jingkor ko baro ka baulate se halo jungi tonginang duairu nagabindai hectorius linkoi ba inlight naga jingai baro duairu nagabinda ki ba pangi ba shitom yai bateng ben duai nagabinda ki kina badang pen krai nagabinda ki exam metric bad class 12 but nagabinda baro ka jingang no jungi ai ka boro trai nang van her halo jungi lemba ka nega kinia ka kriam Bakhuid trai ha kerteng upa baru kon baru men sim Bakhuid Amen. ka jinga e jungo trai jungi u Jesus Christ pat ka jingi jungo ble lempat ka jinga sulak jungo men sim Bakhuid kindon rengka bat pi barro Rengkat bat piru. ko himan ko para tongin sangat support men pan map nagabinta gilait kilat jungi barro nginang yes no na ka gospel men ta kasngi ya ka jing duai ka ba Jesus hi khai yangi bangin dup map ya kiwai bangin dup light na ki jing sniu tongin yasuk ya barro tongin yasuk bat niru ya baro ki binta jangka jingim jungi lese don ki binta jangka jingim jungi kala pra kala jot namar ngim shim la ya de padu trai ai utrai penam penyatli yangi da kawe kaju ka jinglong jungu da ka pinyo biang khangi ya ka dur ka dar jungu lemba ka pop ni pinsniu ya ka dur jungu bale lemba ka jingi ni yo biang ya ka dur jungu bale to ngen pente mai ka jingi jungi padu bale ha ka ne ka klip mat try Jisu ngilong kinompo map yangi side kud yangi nakinigi pop paro ki bangilele nga pelam ha uble badun bor baro pada happy komen ko para pangale pop shibun dagi jimparkat dagi tin dagi kam dagi jingle klet dagi jingle palat janga dagi jingle palat janga daga jingle palat bakrau e janga namar kata ngakarpat ya kamaria Bakhuid kabayaisa katei soti ya kiangel bat kiri koi bad yapi ko himen ko para banduai nagabinda janga ha utrai ublei jangi ublei badon bor baro ni sene yangi padendala map iki pop jangi unyalam yangi shaka jingim bam jikut Amen. Kendrat ko blei yangi. Kendrat ko blei
To nginia duai. Ngi duai bahagene ka ayom Lent nginang pinjan yalade baru trai. Hakaba ino ya kie ke basuni haka jingim jangi. Ngi duai naga binta ke batiapang haki hospital ba pero. Ngi duai naga binta ke batalak ke balasa kama. Bahu trai un bentimai ka min sim jangi. Topet yakinga sem jame ko trai. But the eye baki donu jangi. Daka baki pinchitom yalaka met daka jing at car. Kinla banting shine hakama jame daka jingang nud iame. Da utrai jangi u Jesu Kristu kurn jame. Uba im but sen sha renkat but me haka jingalang kawe jungumen siem Bakhuid. Ublay junom la junom. Amen. Jumlah samlai pusau nomor Nongstoin khatsan. Nongstoin khatsan. Ngan yai kurku yutra man la kapor. Ngan yai yaromenta barabor. Biba jenjar kuna Sngi utrai ya kakurteng utrai tongin yarwai ale ale kukun jaskor ngan hikaya piranti baba ikwa imslam wa imsukjai tukungu tuting buram yutrai abang akod yutrai utiyanga pelajanga nating nama abe sutrai but pin sngai pinom jusga buko neshalerai ale ale kukun shashkor yanga Nikaya pilanti baba ikwa imslam kwa imsukjai tukungu tuting buram yutrai abalan yarang
uli utrai usga ajing jingtyrwa utrai ura angel utrai uda ibakonu padu pen ing kita Ali kuku syashkur yangan ngani kaya bilum tibaba ikwa imslam kwa imsukjai tukungu tu jingguram yutra. Ya roh yudrai u Kristus yang jodban ngap ka gospel jong om tang dau pui u breu em henry de gaktien baro ka pamina ka shinturu play ya roh yudrai yang jodban ngap ka gospel jong Utrai undon rengka bat pim ka jingpuli na ka gospel Bakhuid kat kum Matthews kaburam hame gutrai Pipat haba pi duai torung hala kapulit kang yaga jingkang bat dua ya upa jumpi ha kabari bat upa jumpi ubalong bayoi ha kabari unsi kerliang yapi haba pi duai wat bun ketin kum giri pertai kibatarai ba en kam shashkor yaki habala bun ketin te wat long kum makiken upa jompi utip lupa yakaba pi pidon kam shwaba pin pan pin duai kumne ko pa jongi ubahabane kan long ka Bakhuid ka kerteng jome kan wan ka hima jome kan long ka mon jome ha ka kendo kumba habane to ai yangi menda ka jimbam jongi kaba halaka Sngi batomap yangi yaki rengkang jongi kumbangiru ngimap yaki ba les niu yangi wat tenju tan yangi wat da yangi nawu basuniu naba lada pi map yaki pop jonki wei pat upa beneng jompi un map yaki pop jompiru Henry lada pim map yaki wei pat upa beneng jompi unom map yapi ka gospel jong utrai ka jingtyrwa yame ko Kris ko himen ko para bayid hautrai Jesus Christ minda kasngi ka gospel ka hikayangi kumno ban duwai baru Jesus hikayangi hamanle ki jing duwai jangi ngide bandon hindriu binda lai binda ha uble but lai binda naga binda ban pinyasuk yalade batngi bat yaki parabriyo bat hakane ka binta kaba ngi ki briyo ngi don kam hangdaru kawan
Yaka jing don kam jang do, jing don kam jang men siam jangi. But habangi pinbiang yakane ka hindriyo binda ngin salong ki basaiso. But kam palat yaka binda by ninkom. Buna pedeng jangi, haka jing duai jangi, ngi persyam ban pinbiang yaka binda baar. Ngipan yaka jimbam man kasngi. Jimbam kang ne kabamut omde tang kabam ne ka ja ne ka kaspa kabangi don kam. Jimbam ka kentup ya baru ke binta jang ka jingim jangi. Jimbam kalongru ika jingi jangi beriu. Wadlada bangi don ke ja, wadlada ngilabiang lut haka met ka par jangi. Lada ki para beriu jangi kim id yangi, kim pediang yangi, bangad ngis tang ban sngau kenja. Ka jingid beriu, jingid para beriu, kalongru ya ka jimbam na ka benta jangi. Ka jing snaulam jangi wai, ka jingisne ka bangi peni ya ki wai, ya ka jingrit mensiam jangi, ka jing kaloi ban map natang syadong kalong ka jimbam ka bangi don kam. Kumno ngilaban yo kaneka jimbam, kumno ngilaban yo kaneka jimbam, kumno ngilaban light na ki jingsunyo, kumno ngilaban light na baro ki jimpen shoy, kade haba ngistang ban sngo koridor ya uble haka jingim jangi. Nakataka daho binta ban ningkong jong kaneka jing duwai, kade balong shisha ka binta jangi iway pa iway. Ngidwai kopa jangi uba habening. But ngi habangi kot kopa jangi uba habening ngide ben sno jan ba badu bale. Kaneka jingkot kopa jangi uba habening kade ben perlai lud yangi na bun ki benta jangga jingim jangi. Kanekan pinju yangi badu bale. But habangi kot aba kopa ka wenglud ya baru ki jingting ka wenglud baru ki jingartatin ka wenglud baru ki jingtalot na ka jingim jangi banangkwa ban ya jan badu balai kane kalong ka jinglong jong kane ka jingkot namar uble upa ulong aba kopa kane ka jingkot aba kopa jangi uba habening kalong ka bapalat kumpa ngikot ya ki kimi ki pa ngikot yala ki jongi pa ipa henre ne dadi ne mami ne kano ka dur ngikot kam don satia kata ka jingit namar ya ka ju ka tin ka bangi pindon kam ban burom yaki ka kalalong shisharu tendeng ka ketin ka ba pinja burom yaki minda kas ngikot da ka jingit dadi ne ipa henre la shai khabadon jinge ngistam ban kunyum pershai yaki lese ngimju burom kumba ngide ban burom yaki ti kaneka ketin dadi mami ne ipa ime baro kadonru ya ka benta ba pendolot yangi henre habangi kot aba kopa jongi uba habening kalong ka ketin ka ba janai but ngimnushu ban kran brain ia ublai upa ngimnushu ban kinyum persha ia ublai upa ti kane kalong ka ketin kabajanai. But habang istam ban kot aba kopa ngidang iyo kata ka jinglong belai hapo jangi. Ngidang iyo ya ka jingkuid hapo jangi. But ngistang ban puson jiliu shushu ya ka jinglong jongo belai but ka jinglong jongo belai kan long ka bakuid ka kerteng jame. Balengi burom upa balengi burom ublai namar ulong bakud omdon kano ka daw hakama jongi ban kran persyaya ublay lese haba ni peit yalaki jongi kimi ki pangidon bon ki daw ban kran persyaya ki lese kerukam penyai jongi ya kerukam idi ki kun ya kerukam penyai ki ingasem kidon bon ki jingduna tengimnang ban yu I ya ka jingkuin hakikimi ki pa jongi tahabang im yu iya ke jingkuit hakikimi ki pa ngimlaban burom yaki enre habang I pe sya uble ngiyo iya yu ha uble ngiyo I ya ke jingkuit omdon jingduna eye habang I kot aba kopa
Our Father in heaven. Ngi dap da ka jingit yawu, ngi dap da ka jingting burom yawu, ngi dap da ka jingkwa ban kongu yawu, ban nakata ka jinglong kabangiyo habangi puson ya ubele ngi kot ayu ngi kwa banlong shi binda bat ka himajomu nakata ka daw ka binda ba ar ngi ong kanwan ka himajome kata ka hima kalong ka ba palat liam ya ka hima ka ba mangi im ka hima hang ne ka labalong ka ying bangi sa ka imlang salam ge parabru saudong jongi baru kini ki bru kilong ki batalot kilong ki baduna henry habang ikod aba kopa kalong ka Bakhuid ka kerteng jome kalong ka himaj kanwan ka himajome kata ka hima kan penjanai namar kata ka hima kalong ka hima Bakhuid kata kalong ka hima ka ba penbiang lut yangi minda kadbangi im haka himajongi kadbangi im haki inga sem jongi kadbangi im haka jinglong brio jongi ngishem bon ke jinge ngishem bon ke jingduna ngishem bon ke jingtingin henry haba wan ka hima uble ngin sa shem tangka jingkuin ngin sa shem tangka jingkurku ban ngin sa stang ban yomad ya ke jingit ka ba palat kabangi yomad minda bat kumjuru ia ka jingduai ka pinkut sha uble kan long ka monjame balengi it ya uble balengi ngit ha uble balengi duai ha uble kanamba ngindupla ban le barabor ya ka monjang uble ban pindep barabor ya ka mon uble lemba ka jingim jangi minda ha ka jingtalot jangi ha ka jingdona jangi ngimla satya ban pindep ya ka mon uble te hake jingdona jongi, hake jingtingi jongi, hake jingdom jongi, hake jimbitar jongi, hake jimbamla ban map ikiwe, ni kot ya ka burom jongobele, ni kot ya ka bor jongobele, ni kot ya ka jingkoi jongobele, ba undup stang ban sensharingi, undup stang ban senshari ki ingasem. Te nginsan stang ban lahit luit na baro ki jingtingin, ni stang ban long ki bastan, ni stang ban long ki Bakhuid. Ko himmen ko para kane ka deka jingmut jong kane ka jingduai kaba ngi pelong barabor kane ka long ka jingmut jong ka jingduai kaba ngi deben duai kumba uji sulahikai ladangi duai da ka bas ngotu ya ka jingmut jong kane ka jingduai kala biang ban duai tangshi sin ya kane ka jingduai ka hima jongobele kan stang ban urlong hapadeng jongi haki inga sem jongi bad nginum dona ya kano ka jimbam kabangi don kam ha ka jinglong brio jongi ka jingid parabrio ka jimmap na ki parabrio ya ka jimmap kabangi de banai kilyangi ki parabrio bad ban light na ka jingsnu ban light na ka jimpan shoy ban light na uksoi nam ban light na ka jimpang jingsutom baro kan urlong habangi duai da ka basnotu ya ka ne ka jing duai tongin karpad ya utrai ha ka ne ka step ba kaneka jingtuai kabau Jesu ulahikai kan kelalong shisha iyaka jimbam naga benta jongi man kasngi bangindup long kikun ki Bakhuid ko Jesu bai penshai shushu yaka jimut jimbarkat yaka jingim jongi bangindup la ban duai shirhem yaka neka jingtuai da ka bas ngotu ya baru ka jingmut jangka jingtuai ka bangi pelong ai ka neka jingtuai ka pelai ludiangi ai ka neka jingtuai kan pen khoi pen khia yangi bat ka pelong yangi ki Bakhuid ki bajanai haga jingim shimet haki inga sem jongi enya ro ya utrai Jesus Christ tagnian tongen plai ka jinget ka jang nganget hau blei upa badon bor baro unong tau ka bening bat ka kendo bad hau Jesus Christ ukun ba marwe jangu utrai jangi yau bela puna men sim Bakhuid yau bela kana ka Maria tesoti bela shale bein hapo Pontius Pilatus la sanar pana yawu ula yap la tep yawu ula khya shaki bayam
haga sngi kabalai ulami pat na kibayam ulakiyo shabane ushang shakamon ublay upa badon bor baro nangda unwan pat ban bishar ikibayim bat kibayam ngangit haumen siem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingya selok kiri Bakhuid haga jimap ikipop haga jimmi pat kedok haga jingim bam jikut amen. Laispa prapusa. Laispa prapusa. Upabadon borngityrwa lajing aingu amen. Yukmu batlemu banlong kamet ukun ba ijong me. Pen kentang yaki jing ai ti la jing ai e to te se kupa badon borngityrwa kuri ai ngu amen. Kawan kaban long ka jing suspa asna ukun jome. Ben kentang yaki jing ai ti la jing ai e to te se. Toya duai ko himen ko para baga jingkinya janga ba jampi kanlong ka ba pediang hun ha ublay upa badon bor baro To try pining jing kinyanek di jongpi nakapanta ke jingero hurong bekerjeng jungu ke jing mentoy yang ibadah kabalang Bakhuid jungu baro kowe. to pediang ko blay ko nong taho badon bor baro ya ka bang iwanra na ka jingyais buon jamehi bad ha ka jings buon jame ya ka jingyara batang shipor bala ai hangi to penkala shaga jingim bam jikut da ukres utrai jangim Amen. utrai undon rengkad bat pim Rengka berpiro. to kentiu yala ki donod Ikan tiu yaki shau try. tongin yai aingu ya utrai ublay jangim I song hok bat kadei. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka badai ka deiti jangi bat ka jimpenim yangi hamal la ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrat ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut namar mela hukum yangi banai kangu kadem jangi da ka jinglan lade krang ban pindu bor ya ka jing sarong jangi kinompop bat pelong yangi kinong pertu bot ya ka jing spoon jame haba ngiya ailem ya ka jimbam jangi haki baduk bat kumda ngi pendon buram yame rengkat bat belin ba ki angel kadba ngi penbana da ka we ka sur ya ro Bakhuid, utrai ublay kipa, neng pertesa wada kaburam jaume. Osana, Osana, turwai ublay shadron. Osana, ublay juno. Sawada kaburam jombe Hosana, Hosana Turwai ublay shadron Hosana ublay juno.
ko para tongin duai bau trayun penjanai shushu yangi daga jingwan hia jungamen siam Bakhuid halur ni upo bat kawain rengkat bat ka jingang nod babun chai Giduai na kabinda ki bapangi bashitam. Giduai na kabinda ki kinabadon hapadeng yaksang. Giduai na kabinda ka province jungi kadbangistang ya ka provincial congress na dominda kasngi hadus ngi toding. Pabaro ka jimpiniat kalong ka bayad rundi yad bay. Daga jing persah jungamen siam Bakhuid. Dashisha melong Bakhuid katrai. Kata may jong ka jingkoid barro. Namar katang ikarpadya me to pen kuit pen kantang yakini ki jingtyrwa jangi da kabapa ya umen siem jame kum ga umje halo jangi bakin kalalong yangi kamet bagas nam jangutrai jangi u Jesus Christ. Haka por baladi no yavu badala ka mons ngoba ula pedang ya ka jingsha shitam ula shim ya uppu bada ka baingu yame ula kedia yavu badulai halagi senran u ong to shim batobam na kane pi barro na mar kane kalong ka med janga ya ka bayanaiti na ka benta jumpi Hakaju keru kamendala le bam ulashim ya kakuri bada kabaingo biang yame ulaya ka halaki senran uong tushim bato di nakane pi barra namar kane kalong ka kuri jangas nam janga janga jutang batimai bad bam jekut ya kabayan pen mi naga benda jambi ba naga benda ki babon naga benda ka jimap yaki pop to le ya kane ban kan mau yang am kosnam bakardor jango Chris tapen kuit yangi tapen kuit ekamen siam hadim pen kuit tapen kai pen kia eki bapang ki bashitam to yada yangi na obama Kajing maya jong kajing et Ipin benar Ya jiap jame ku try Bat ngipla Ya kajing ipat jame Hadu ba Namargata ngi ke bapen menda ya ga jingya bad ga jimmi pa jangu ngi tarwa hame go tra yo po janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi raing waidem namar melanyu yangi ki babit ben yang hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas nge verit ngi karpad yame bangi ke bayo benda hakamet bad ga snam ukris ngilong ke bela penyat li kawe da umen siem Bakhuid Takan mau ko try ya ka balang jamme kabala priyang hasatala ka partay but to penjana ya ka haka jingir renka bado Francis upa Bakhuid jangi Father Ansem administrator janga diocese Father Wilbert Marwain bishop elect but baharo ki lingdo but kiriniam takan mau lemru ya ki himmen ki para shinrang but kinde ki bala yotiya da ka bakarmen ya ka jimmi pat but ya baharo ki bala klat no haka jingis ne jamme to pediang ya ki shaka jingshai ka kama jamme To isne yangi barro ngi karpad yame barengad bat kamaria teiso di Bakhuid ka kami jango bele u joso Bakhuid o kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid but baru ki recoid ki bela pensno ba yame pateng la pateng ngin long ki babit ben yo bin dalem ha ke jingim bam jikut berbangin ro bat pendon buram yame da ukun jamme u Jesus Christ
Dawu lembadu badhawu kan long hamayu blay upa badon bor haga jingalong kaway jungamen siyam Bakhuid barok ka burom bat ka jingero genom la genom. Amen. Kohimen ko para kabangi duwai ka jing duwai ka bau Jesu hi ulai kai takap snotu ya ga ne ka jimut nginang duwai na ka benda bawar ka jing don kam jungi duwai na ka benda ka Guwahati province kabangi stang ya ka provincial congress benda ka sngi hadus ngi thodi bau trai unam penyait ya bawar ka jing don kam jong ka province ba ngila ban kam treasure hem na ka benda ka jing don kam jongi pai ya ka ba utrai la pen kam di halo jongi Kopa jengim Uba bening kalong ka Bakhuid kerteng jome kanwan ka hima jome kalong ka mon jome hakin del kumba bening Tuai yang imenta ka jimbam jengi ka bahala ka sni patama pengi keringkang jengi kumbangi rugi map ya ka bales niu yangi patwat lam pengi chaga jimpan shoy henry top light yangi na ka basiniu top light yangi ngi karpat kotrai na ka jing suni barro haga jing spoon jame to I jing suk jing sign haga sngi jungi kanam bada ka jingerap ka jing sne jame ngi light bara bona ka pop but ngi yo jingeda na ka jing jinjar barro ka bangi dangap ke melendi ya ka jing karmen Bakhuid pat ka jing wan pa jung nong penim jungi u Jesu Christ Namar ka jome kalong ka hima ka jome ka bor ka buram junam la junam Kotrai Jesu Christ meu bela ong hagi apostol jame ka jing suk nga I happy ka jing suk janga nga I happy wat pe de ki pop jangi henry ya ka jinge janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme to I ha ka ya ka jing suk bad ka jinget le kawai kat kum ka mon jamme mame uba im bad uba sensha junom la junom Amen. ka jing suk utrai kandon barabor renka bat pim Rengka bat piru dap da ka jingi do trai tongin pai shaki himmen ke para ban ya ingu Markelia. O kulang bro, may bagi doki pop kaperte, dos yosen eyangi. O kulang bro, may bagi doki pop kaperte, dos yosen eyangi. Hakumi ukon lambro jango ble. Hakumi ubakit no yaka pop jango perte. Sukito ke bala kot saka jing kawai jango ukon lambrot. Ko kenrat ngablong masang hok menrung po kayeng jenga ratio ang tanraktin ka mensim jenga kan sekiai. Kemet pada senam jango Chris kan rianga saka jingin dam juga.
ke communion mensim. Puji Yesus jonga ngangai skema medan teli hak sakramen Bakhuid keduan. I jamin alor ki ai baro ngat terang pamerwan po ke mensim jonga. Namar ba men ta kumni ngamla ban pudiang yame hak sakramen Bakhuid. Tuan po ke dono jonga hak jinglong mensim. Ngapiam yame halak ke dono ban ngapenya so yela debat me. Wat sya wan klat syuk nami. Aspa arpuar. Me pendapin biang yang atrai daga jing i jing spoon ba jing isne ngam jangan shu ne kwa jindi ya jing i jangan melatase me pendam sonya kakuri jonga me pendam sonya kakuri jonga ya ungan bu haungan snow ya ngaun lam nunom penbu Ablego pa, ablego kun, ablego men siem Bakhuid ni ro eme ni mane eme, namar ke jingir kun jame, kaba pelong yangi ki kun jame, lemba ke jingai ya gamet bagas nam jame, melap sa yangi daga jimbam men siem, bad melap pelong yangi ke dekat jangga hima jame, yarap yangi bangin duple yangi mon jame ko trai. Kerku kotrai, kerku ya baor ke jingang note ke jing tomo jangi, kerku ya ke kon jangi ke badan hapadeng ki exam, ke bapin kere naga pinta ki exam, kerku ya ke bapang ke bashitam, but pin koi pin ki aye ki, pelai lo de ke kon jangi, ke bas sakama jitsu ai bor, kerku ya ke jila jangi, kerku ya baor ke jing don kam jangi, kam dami ha ke niga yam len, kerku ya ke province jangi, kadwangi sham, ya ke jingelam janga, province ban ya perkat ban penjanai shushu. Yaga ministry jangi haka neka tai northeast baroka way kerku ko trai pensle ko trai pen gandang ingi ko trai hallelujah ko trai ngi ro i mane I pendon buram ye mementa pensle yaga jingi sne jame hallelujah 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 Hallelujah, hallelujah, ko trai Jesus ben goi ben kya ye ki bapang ki bashitam na padang jangi palai lord ye ki kon ke bayam sausi ya ke bas ngo jingchar ye ka bas ngo kotlat Jesus play lad ya baor ki kon jame lemba ke ne ka mas Bakhuid ai baor ki kon ke badon hapadang ki jingma ki jingsir kinang light lord menda hallelujah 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 Jesus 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 Jesus, I bore ingi Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. To nginya duwai. To yen ai hangi kotrai balemba kini ke jingmaya ngi ke basenshar ia ke jingtrang bakenja perte Ninang ban eat ya kie ki ba ki jongka bening da ukris utrai jongim Amen utrai undon rengka bat pim ngu ya ka kli jompi karpadi ka jingkar ku na utrai da ka jingkar ko jame ko blai to ai ka jingkalain hagi ringe jame to long na ka binda jongki ka jingtengen ha ka jing sosi ka jing yaisha ha ka jing tenju bat ka jingya da ha ka jingma da ukris utrai jongim Amen. Ublay badon bor baron karkuya pi uppa barukon badomen sim Bakhuid. Amen. Ya lesuk ban penbana ya ka kubar babha jangutrai da ka jingim ka jumpim. Ngi songo yauble.
Ngako ban pen kan mau biang epi sepangga inner healing retreat kaban stang lai tarik hakane ka tayo bad kan kut kinriu tarik kito ke badon jingkwa ban man retreats ngaba pentip bad ai kerteng. Nomor san pukuntai. Dudun ringkat lem, a try but isne, na bangi lale popershaya me. Dudem shangi ko try, shaskor ka jing perta, wadom kentai lupa. Mawan ki popan plan, ki pajongi hendai, ya meki ya persya, da pop da sang belai, banyo ya king imlang, jodon ringkat lem, atrai badisne. Bangi lale popershaya me. Kaburam hokpa batau kun ham sim Bakhuid. Kumaralong haba manikong kumju mentawat baraboy jenam la jenam amin. En yoro try Jesus Christ jenam la jenam amin.